kidan ki bapa duai na banta ki kayeng ki batelot ban sakri uturai kidan ki bam sngotu jimut kidan ki babun ki ba kum ki kpa jang kalong yeng ki ngap ki ngat na ka kam ke auria kam klim kidan ki long yeng ki pa duai ken tangan duai ni kapor try mendan rengkat no me ko try bar ka long yeng ko try ki badan hapadang ke jingyale ke bejur ke bade baki kam ko try ko pa jang ka yeng u tulan u ha u kulan ko pa ki pop isn ei me ko try pen bhai ka long yeng ka long sam ko jisu ko try pen bhai ka long yeng ka long sam ko try isn ei me ko try isn ei me ko jisu ko try dan rengkat ko try dan rengkat baga way po ka long yeng ko pa ai ngo eme ko try jisu try nga duai ki dan bapang cancer bapang sengkai ki badan mau ko pa hok sang ne kidney ne ka no kana ka benta ko try ki ba shitam ko ki gastric ki ba kanjut khle ta khle ki dan ki badan ka jing shitam ko try haga khle ko try try dikidan ko try ki badan ka jing shitam ki ba tang shubam ki hablit shabar nga duai ki kamba ka jome ne ka por ko pa ha ka kirteng ka jong jisu kris pediang hane ka por e ka jing pin khia pediang hane ka por e ka jing pin khia pediang hane ka por ka jing pin khia aga kirteng ka jong jisu pediang ka jing pin khia nga duai ko try jisu ki badan kamban pas ka exam ko pa nga duai bakin pas ko pa kin wan shakmat ko try rengkat baki marks ki percentage ki babiang ko try nga duai ko jisu ko pa try mele ki kamba ko try jisu nga ngo eme ko try angu eme ko jisu nga duai ko try jisu gini ki bala phai din no try ki bat ki bala tulot ban shit rehem na banta ka kam ko jong try jisu nga duai ngini ka por ko pa men pen phai no e ka bodo not ka men sim jong ki ko pa kumukun sorong auria bala ya sakmala kalenti try men pen kelai ka do not ka jong kita ki bala phai din ko try ki bat tulot ban shakri pen phai ki bat wan lam ki she yen ko try sa shi sin ko try komba me wad ilang brat bala ja no ko try hakata karu kamen wan lam padi i ko try jisu nga duai ko try jisu try ini bilang sudap kha khulung ko try mta arbanai ni dan ka jing shitam ko try jisu ba idan apa dan ka jing shitam ko pa bilang shiyo ko nga duai ki kamba ki kampala ko pa le ki kamba le ki kampala pen khia janai ma me ko jisu pen khia ko try darengkat ma me ko jisu ko pa darengkat pen khia nga kentang ni khulung ketang black pa black one black men sem ba ko try nga duai lagi kamba ko try nga duai nta ipa jeng i wini ba pha ka jing duai ko try badan ka jing shitam ko try nga duai men lagi kamba bun ba ki kpa ki badan ha padan ka jing pang ka jing shitam jeng ki ba bun ki ba pha jing duai nga nget ko try rum leng ba ka jing duai kin mat iki kamba kin mat iki kampala ko pa ka jing nget ka jeng ki hame kin yu i iki kamba ki kampala ko pa nga duai men la isnai ko jisu ko try nga duai ni ka bantai pa khna ko try jisi pa khana do ko try badan apa hospital la nyo banai nga duai ki kamba na ka bantai pa khana do ibaladan apa hospital la nyo banai mentang am te ko hospital ka ayu ko try ringa nget ko pa bagi o men sim ba ko jame un her ban ta eki ka do not ka jengki jimuj per khat jengki ko pa pen khia i ko try ha ka kerteng ka jong jisu nga ong yang bat yat akan ka por yang bat yat akan ka por ha ka kerteng ka jong jisu pakhna do haka kerteng jong jisu yang bat ya ni kapor ngaduai ko jisu meneki kamba meneki kampala ko pa haka kerteng jong jisu ngaduai ni pan kini baro amen but amen